Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Kajing jet ia kinong mi kemat syaring terbar tawain kajala Meghalaya kaladan hajan satang kuba kato kane tayo ngilayo ban tabut no. Kijing pen krek ki gertong ru na ki kerhun saing pertai bapero per kalayai baik syai. Ka Election Commission of India ECI kabadai ka pikir pang ya kijing yai baik yai renti ka election hagari India ha kijing ajik pen syai lingba kilap tai kebor hanong ba shilong kalapatha ya barok ki gertong ki bayakun ya ka election ki badan dak sniu lani criminal case bagi dai ban pen syai ha kilap tai kebor hadu laisin lada dai hakikot kebor lane ha ki electronics media kenang bagi paiba kilap bantep lada kidang kwa NM ban kershan ya u lani ya ka. Susu ula ongru ba kito ki parti ki barai banai tiket ya kito ki briu ki badan dak sneu kiru ki dei ban pensyai paiba ki dei ban batai syai sa ki paiba balai ba kirai banai tiket ya kite ki briu hato kadon kejing banyo ya ukurtong ubakrem dan kino ki kam sneu ha kito ki constituency ki seng saing partai ki ha ban penmi paiba ha kala patai kebor nang bagi paiba ken tip bar ha kadon ayu lapengat ya ki Laong Urajib Kumar, Chief Election Commissioner ke Election Commission of India. Urajib Kumar ulai thuru ba ki kunhun pahara ki officer hagi jaka thebut kin omla satya bantip syai kin lej bat ki kunhun pahara ru kin omla bantip ka kunhun jungki syai kan lej.